cumudul dah ke selam. Kanong kum no sarai. Kau gangam lut barok spok hendau. Lo ayap tu meh. Mem tip isu na. Iding buon ba cakasya nama. Atray di ben-pentip nai kibriyo siya sir. Kibriyo le menta ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka bate si TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kari Mexico kadang don menta hapedeng ke Jingshah win na kadau ke Jingyap jong unong yalam jong ka kenhun ki nong hei drok bashir kai tam ha ka partai ka kenhun ka balatem kum ka Jalisco New Generation Cartel unong yalam jong ka ni ka kenhun Nemesio Ruben Oseguera Cervantes yau balatip kerteng kum el Mencho ulamen saw ha kapor ka jinglei khanra ki sipai ha tapal pa ha Jalisco hanrei ulakhlano ha kapor badang penked ya usha Mexico City. Ki sipai ke la pelong ru ka jingkhanra haki ba bon teli ki jaka haki jalla ba pher jong ka Mexico bat kalami ka jinge sian bat ka jinge peni bor hapdeng ki dkhot jong ka ne ka kenhun bat ki sipai ki dkhot jong ka ne ka kenhun ki la thang bon teli ki kali ki la khang linti ya ka surak highway haka ba ki bor sarkar ki la ban penmi da ka hukum ba baro ki skol ki deban khang lut chwa bat kimsha ya ki pajba bakin mi na ki ying ki sem jong ki ka jinge pin ibor bat ki sipai kalaja hatapal pa Zapolpan Puerto Vallarta badha Gualdo Lahara ha ka jiasat kiladon kumba arpsan ngot ki sipai ki bala kelon yam bat ki donru bon ngot ki bala syakem ya ka bala suba baki de ki khot jong gani ka seng ki sipai ki la yo kuro bon teli ki soloi bat ki tiariele ki ba klanbor kum ki rocket launcher bat ki wepan UL Mencho udi usnar khai drok bashir khai tam ha ka parthai ya ka baka Mexico kala thwed ya u la slembha hanrei ka jing e kalong ba kimnur bantur sha ka ktem jong u namar ba udon ki sipai haringkat ki tiar thama ki bakhlan bor ki ba ula ban yale persha ye ki sipai ru hanrei ha ka singi ublei ka Mexico kala phad ki hajar ngot ki sipai ban let khanra bat ban wad ya u ha ka jaka balab ya u ha Jalisco ka sarkar kala pha kumbah nyau hajar ngot ki sipai bat kila yo ban siat yap ya u ha ka jiya khun ka bashir khiba. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. Why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है
Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.